ta away ngai em bon ha ki bru ki trai stom ba ha Facebook ban upload video ban chna reels ban post daily ban ipor mar ki kwaisa ya gani content monetize develop ngai em pon hai gi bro hani ha Facebook ki kwa egni content monetization mar lada ki yo star ro kim comment re lada ki yo subscription ro kim comment re lada ki yo do partnership ads ro kim comment re bale mga ngaro ngayo ngam comment re do subscription ne do star ne do partnership ads bale mar do to emplok ngimla hira ban kamai mdon re bro bo I starring namar ladaki I we are star ro ngin le ayu time gad kam de hira tang chideng karo te lada subscription ro mdon hira bro ba join ya subscription mar ngim don de ta fan ngim don de ta real follower em ba kwaisa ban pa video jongi te ngin bo eki hata subscription ba ta ta ro jingjar ba ban kmai sa ta we lat bangi la ban kmai de content monetization te manta content monetization do de task bo jingjar ba banyo mar ka de invitation on the mut ka Facebook kan invite ifite phila banyo egania content monetization lada ka Facebook kam invite re phimla ara banyo ani content monetization kade jingjar hoi blog kade ba jingjar ba banyo egni content monetization lada phi de bru bo ong ngala tre san banai ngala tre chis nem hangli Facebook ngala don chipo jar follower ha Facebook tang banga patyo content monetization phim la hira banyo mar ka Facebook kala ong kade tang invite kade tang kanja invitation lada ka invite te phila banyo kade kum ganja lada don ibru aba marriage em te pi invitation iki eta bru kila ban poi lada kim ai re ngim la ra ban poi hadu ha Facebook ro kade kum tai banyo content monetization ban kmai sa da content monetization ngi don kam ye kata invitation dagni Facebook te kade jingjar ba banyo mdere kum YouTube ha YouTube pidon kam ban complete chija subscriber ban 4000 watch time ban kmai filala ban kmai lada pio ani tangba lada pi ong ho Facebook lada pi don chila follower ro lada phim yo content monetization phimla hera ban kmai ta away ngai em bon ha ki bru ki trai stom ba ha Facebook ban upload video ban chna reels ban post daily ban ipor mar ki kwaisa ya gani content monetization ngau pi kumnu pi ipor ha Facebook em phila ban I ha YouTube ro away upload real content like upload re content jong kiwe lada phikwa phila ban le reaction video react hi video jong kiwe etaro phila lada phi pai reels pai bro phi hi bon ha ki bro ki le reaction video ki yo yong 4000 views am phila ban le komita video ro namba ka etaro ka dei kum gunja real video namba away request people lada phi wes bha por jong phi hania Facebook ban yo content monetization phila I san banai phila I chis nem namba phi pat yo egani content monetization away request pi atu video ba phi thap ha Facebook soba try ha YouTube ro lai chimret lai ai re por tang ha Facebook ai ha YouTube ro mar lada phim yo da Facebook phila ban yo da YouTube lada phim yo da YouTube phila ban yo da Facebook dagni art liplok away phila ban yo te baita away request ngala on piece yo ba trip pan art ligi social media platform mar ngala ong pi reason do lada phi tre hawi bai lada phim yo te tu por ba phi ai ro em blog ka step bhai phi phim la hi re ban perkhan le jong kan nu post ngi phi ai ban yo e ga tu content monetization dang ba phim yo hi re te bhai ta ai por pan arli te upload pan arli ki social media platform we de Facebook or we de YouTube phila ban try telegram no mar telegram ro ngi la ban kmai te sio ba live se por jong phi ban yo content monetization ai por thap video daily hot kumnu phi thap video thap daily comment radon bo comment ha video jong phi phila ban reply la da phi yo por try ban poi live ro mar ngai em improve poi live ki yo by content monetization la da phi la ban live ro la phi snyo tanat mar la phi kwa bisa em social media platform pi don kam hi pan le ni ngaro ngam jo one live re namar ngam snyo tanat ira ban one live ha Facebook ha YouTube nga one live ma develop we request ngalang pi live base le por lo pi tang ban yo content monetization la da phi yo hoi phila la ban kmai lada phila yo awi nga ong pi live upload re video jong ki ve namar bon ha ki bru bala yo content monetization ro am blog kimla hira ban kmai si bon bale namar ka dei an original content
ni Facebook kan limit yaga earning jongki telada ka Facebook kan limit yaga earning jongki dekim lahir ban kemaya ta bisaro tabaita lada piyo trade system trade daga jing sisa ban la ban kemai so lada pi pat yo re trade thap video ha Facebook ro thap video hani ha YouTube bro ibru ba don ha Facebook pila aban ongki oi bhai coba ban subscribe gani YouTube channel jonga lada don chis pa angon sipo ar phongut kin subscribe pai tel try ban ai good content ni gini subscriber jong pi ne follower jong pi lada pi ai good content to hoy kin subscribe pai kin pai bai video jong pi ro mdere chusen screenshot o ni de weekly ni de weekly task jonga ne weekly activity jonga nga chim screenshot nga sen ki lai le ram don jing mun to hire ngai ibon ha ki bro ki screenshot dega analytics jong ki de ki sen ki complete dega niya weekly activity jong ki de ki post ha hani ha YouTube ki post ha gani Facebook pi we support jong pi pm pi pen si le jong ya profile jong pi a profile jong pi ka don kam ban long clean haying jong pi chong haying jong pi de kum no haying jong pi ka khoj em te kum tai pi don kam ban pung khoj ya gania kon ania profile jong pi ro Facebook profile ka dei brand jong pi mar pi upload video jong pi to ka dei brand jong pi em ta bai da hataro pi don kamba ban chua ban post pi don kamba ban sio thole jong nga post yu ni ini ba nga post ki bru ba following a ki sio tanat em ban pa gini ne ka affect ne ya profile jong ala danga upload community reels ne video ne photo ne ini ro pidon ka mapan perkhat chuaban upload lai upload bait re lada pi upload bait ne mut pi pen jiklia ga profile jong pi kumru phi pung khoj heying jong pi am kum ta hi pidon ka ban pung khoj ya profile jong pi ro lada pi le check profile jong a pi kum no nga de video I text I pro ka de boro chphang I boyo jing mun toi mdere nga ha analytics nga sen chim screenshot nga sen mdere nga copy photo video ne ini I photo banga chim da Google da woro da nga upload ngam le re kumta real da nga de uni dengan le kumtai the blog I hope blog phila so tho chalai best bhara por jong phi content monetization da phi yo trade stom ban kamai pisa cho da pat yo trade pan ar ligi social media platform Facebook YouTube ra phim tib e ro phang YouTube phila ban comment phila ban clip phila ban check video la chna yo photo ligi video phila ban check ta video phila ban syo tho da taro the blog I hope you achum tayag ni video janga ngam don idea ra ban I pitch phangata criteria ban yo content monetization namar ani Facebook ka pat itho de ta criteria tangba lada ka itho blog nga hi we bro ba one ra IP first ga video phangata ani de criteria ban yo content monetization hangni Facebook ta bhai ta subscribe any channel jonga late join telegram channel jonga namar bon ha ki bro ki subscribe tangba a video jonga am kamla re ban poi chiki bhaita join telegram channel jonga namar ha telegram ngan sen link phila ban click hata link te phila ban pai inu new video bonga upload thamayam phila ban pai ta video bhaita subscribe yani ha YouTube channel jonga join telegram channel jonga dona link ha description te blog komni lada pi kwa ban tip more details phangi we platform ban kmai bisa online check any video hagani video ngal apsa toy bit blog time time blog khobe jibon